Kawei ka karkhana saiñ marmata ka la ingkhong hi khat hadien ba ki thylliej ding kiba shyrkhei ki la ïoh ban bam duh ïa ka karkhana kaba la tip kyrteng kum ka Shiv Polymer Private Limited kaba don ha 15 Mer Byrnihat sha ka liang jong ka Assam. Bad kane ka jingjia pluh ding ha kane ka karkhana ka la jia ha ka 22 tarik u Ïaïong 2022 ha ka por 9 baje eiei mynmiet. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum na ki bor pulit ka Byrnihat Police Outpost, la ong ba kane ka jingjia pluh ding kaba shyrkhei ka la jia ha ka por kumba 9:50 eiei mynmiet. Bad ïa ka daw ba thikna halor kane ka jingpluh ding kane ka karkhana ym shym la ïoh satia ban wad bniah. Na ka liang ki bor pulit pynlip ding kiba kynthup na Assam bad Meghalaya ki la pynbiang palat 50 tylli ki kali pynlip ding ban tem ïa ka ding kaba la klang bha. Bad ruh ban ïada ïa ki nongshong shnong kiba sah marjan bad kane ka karkhana kaba la pluh syndet. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingjia pluh ding kaba shyrkhei hapoh kane ka karkhana ka la jia nyngkong namar ka jingthut ha ki liang ka jingpynbiang ïa ka bording ha kawei na ki jaka treikam jong ka. Ha kaba wat la ki nongtrei kiba don ha kane ka karkhana ki la pyrshang ban pynlip kane ka ding, hynrei kim shym la lah satia ban tem ïa ka. Tad haduh ba ka ding ka la nang pur sha kiwei ki bynta jong ka karkhana bad ïohsynnon ban bam duh ïa baroh ki jingdon jingem ha kane ka karkhana. La sakhi ruh ba ka jingtrei shitom bad ka jingpyrshang ban tem ïa ka jingklang da ki bor pynlip ding na Assam bad na Ri Bhoi District ka la neh haduh 7 ne 8 kynta tam ban teh lakam ïa ka ding kaba klang bha bad ban ïada ka jingpur sha kiwei pat ki jaka kiba don marjan bad kane ka karkhana. ঘটনাটো মানে কি, আজি এতিয়া অলপ আধা ঘণ্টা আগত পূৰা জুই লাগিছে, জুই লাগি ফায়াৰ ব্ৰিগেডখিনি মাতা গ'ল। এতিয়া আহিছে, ফায়াৰ ব্ৰিগেড অহাৰ পিছতো সোণাপুৰৰ পৰা আহিলে, আমাৰ অসম চাইডৰ পৰা আহিলে, মেঘালয় চাইডৰ পৰা আহিলে, তথাপিও জুই নুমুৱাব পৰা নাই। জুই বাঢ়ি গৈ আছে। বস্তা কোম্পানীটো আমাৰ মানে কেমিকেল বস্তা বনায়, তো কেমিকেল চেমিকেল আছে, সেই গতিকে জুই চাগে নুমুৱাব পৰা নাই মোৰ সন্দেহ। এতিয়ালৈ জুই নুমুৱাব পৰা নাই, মোটামুটি তিনি চাৰি গাড়ী হ'লে। কি কোম্পানী হয়, কি ফেক্টৰী হয়? বস্তা কোম্পানী। বস্তা ফেক্টৰী। বস্তাৰ এইটো বনায়, মেটেৰিয়েলছটো বনায়। জুইৰ সূত্ৰপাত কেনেকে হৈছে কিবা? সূত্ৰটো কোনো গমেই পোৱা নাই এতিয়ালৈকে আমি। মানে জুই লগাৰ পিছতহে আমি গম পাইছোঁ, পিছতে আহিছোঁ আমি।